Une ubriu uba pio I menta hakpo jongu idon iklung. Haga nego video ngine page na ka ka daw bala pelong ya une ubriu ba unpun ya iklung. Ngangej ba bun na pedeng jungpi ki bala yo sngew syapang kane bala dadon na pedeng jungpi ki bom par yo sngew ngine page na ka daw bala pelong ya une ubriu ba unpun ya iklung. Latip kerteng ya une ubriu kum usanju. Usyong usa hanakpur apo jong kari India. Usanju uday unongre bat usngeu tenat ban lek trei man lagasni shalengka. Bat hakawai gasni katbau dang trei ulayo sngew ya jingpang haki benta jong kakpo ka jong u. Bat kata ka jingpang haki benta jong kakpo ka jong u om tang ba kapang henrei ka penlongru ya kakpo ka jong u bakan sip lane bakan at. Kat badang mi kisni ka jingpang haki benta ka kepo jong usanju kadang jur bat kane kala penlengo ya usanju naga ka daw baga kepo ka jong u kasip man la kapor wat la daw treshtom bat bam duna nrei ka kepo ka jong u kasip man la kapor bat la ongru baga kepo jong usanju kasip lane kala at la kum ki kenthei ki bala armen kane ka jing at jong ka kepo ka jong u kala penlong ya usanju ba un janjar ban ring mensim kibahaying jong sanju kila penkitno yau sya hospital. Onda kila poi ha hospital u doktor ulaong balik se kadai gejing at jong u tumur. Kabala penlong ya kakupo jong u sanju bakan at. Bat u doktor ula ai jingmut ba khamba ban seino ya u tumur knang bakanum kta ya gejing im jong u sanju. Onda gi doktor kila persyang ban sei yau tau tumur nakpo jong usanju henrei kala penlengo ya ki doktor hakata kapor bakila syampen ban dai kenja jingthau iba khampla nakpo jong usanju kane kala penlengo ya ki doktor hakata kapor bat suki katkum ka jingwat mania jong ki doktor kiya thu ba ine I kenja jingthau don hapo jong kappo usanju idei ipara senrap jong usanju Agapor baga kemi jong usanju ka armet layathu ba ine ipara senrap jong usanju ikhamrit bat ikham telotbor ban ya usanju ila pendon kam ya kamet jong usanju ban im bat ilongkum ki parasai lane ki mangkaryang namari pendon kam ya ke jingbam ka babam usanju ondala kha ya usanju ine ipara senrap jong u idon hapo kamet ke jong u bat ipendon kam ya ke jingbam ka ba usanju ubam man lagasngi Bat suki kat banang mi kisnam idang he dang san hapo kamet jong usanju. Bat kane kejing he kejing san jong I kalapen shitom ya usanju. Bat ki doktor ki ong lada usanju uklem paweng ya ini iparasen ram naga kepo kejong u ila ru ban peniap ya usanju. Namar kejing he kejing san kejong I.